ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kolong ke jingkemen ke bakrau, ya kini kolong ying nomor basyua ban rakhi ya ke Christmas, kila yo pediangi ke jing ais kau baha ke pada ke ying. Kini gede ke ying ke bakaseng samla mau pat circle kela penchna na ke benta ke long ying long sem, jing ikong biang hun rani, kolong ying ke bedon hapedeng ke jing pat ke jing jenjar. Man lo usnem kaseng samla mau pat ke jule ya kini ke kamle isnei da ke penchna ko we ke ying ha ke shisnem na ke benta ki to ki long ying ke bedon hapedeng ke jing bat ke jing jenjar bat menta usnem ke lejir ya ke long ying jing ikong biang hun rani. Ke bapa penpau, harga em ke jeng ke beliau. Au belai kena kesi kalau kesi ke berkerpang nak betah. Kali kalau yeng kamtam, kalau yeng dengan biang pun rani, try kan rani. Ya kalau mana persiau lembah, jenong kit kam jang kedong haran kap bagi, khot jang keseng samla dong, ku try bagi lala try kan. Ban yo ikat jimut dia kaban pentai, dah kaban yeng kaban main dah kaban kaban song ban sa kaban pun rani. Balala berpendak ia kini ki kajing tahu ia kayin pakai dengan si kalau besi ia kabagini orang IT no. Ingo yêu belai, ya kau orang derengkat bat ngi, iki benai, kibalalek, bat bani syam, ilu benai, ubakat ar, ubenai jong kajing kemen, ubenai jong kajing sok, ubenai, uben pau, ya kajing it belai, kajing im, kajing iwe piwe. Si gantian argentian kumurang bakdong jong gadong sarkilwan ngapen pau kajing ai kublai ya pi iwei kilong keme kilong kepa ki khun samla kentai bat senrang pi la ayengi kinong kit kam jong gadong nadu kabangi pelong ya ke meeting jong gadar bardong ban rai bat ban shim ya ka benta na ka benta ban penshna ya ka yeng jong ka bedon kam ya ka jingera apola ka jong ka dong kini baro kilong da ka sur ka jong pi ki pai nong shong dong kabala pelong yangi kinong kit kam dong kabala pelong yangi kinong ki khot jong ka ex committee jong ka dong ban perkhat ai hakabai day bakani kakam kumta kakam kalayat syakmat bengilayo ban perkhat hakabai day bakani kabenta hajing bom syam lapoi berkat lawan jalan kum jing pos ni kijing kerku bom syam kmi lenti
berthei mentaka yang sakit Jing quen ba đắp đá jing ai ba jing kerku ba mayan play da jing it going in ya sok tilang kum ni ban pi ban ya don lang da jing it going in ya sok tilang kum ni ban pi ban ya don lang kini dei kita iba bela play ula jit gerbang ya pi da jing start real om la bang shempang utip ya jing dan kam jong pi jing men ba dap da jing ai ba jing kerku ba mayan lay the jing it going in ya snok tilang kum ni bat pi ban ya don lang the jing it going in ya snok tilang kum ni bat pi ban ya don lang the jing it going in ya snok tilang kum ni bat pi ban ya don lang kum ni bat pi ban ya don lang Kiding pin kiang kidon kijing ye kendu bat kidon ru kijing syakran habing ile ye ka babah oi ha kijing ya lenti ngimat ye ka bukum kata Henry habing idam bat ngi pai shauble upen syai ye ka jingmut ka jing perhat ka juni badu ai ye ka mensim bantre na ka benta ka imlang ka salang bat ka syorengkat ka sarengkat ban pen wandur ban pen itnat ye kilong ying kilong sem ki badan hapo la ka shnong kata bat ngai ku blai kamtam leng ba ka jing trai ka jungi leng ba kini ki sau pesan teliki singi pedeng jong jing ya lenti kidon arngut ki khenna ki badang re ki bajulong ka kti kamon ki bajulong ka kti kadiang na ka benta jongi ki nonggit kam jong kadong bat kham tam na benta us ketri jong ka charity ki baju petulun ya ka kam hai ki benta ki babu kamla kan da ain kublai kini ki hat ki beret da ka mensim joga jing i ba da ka mensim joga jing i jing ai ka jungki na ka mata jongi ki don ye ka mensim ban ya rap lem wat la kemla da ka bor met jungki rei tang ban wan ban ya rap ingi ban long tang unong shimsha dan unong penbiang jing bam habangi trai ha ka pormi ngai khublai pi ko ki hap pilong shisha ka lenti na kam ta ka emlang ka salang pilong shisha ka lawai ka ba pernai na ka banta ka shlong ka thau ba pinang ye em sngi na ka banta ban yarap lem ye ki bedon kam jing yarap ha ki sngi ka jing ya lenti ka jong pi wat la pilong tang ki hap ki beren ngai khublai pi mai pilong ka kti kambon bak ketika dia jongi kum kadong ilayo bani perkhap daka ka bangin le na ke benta ke nong song snong ki badan po jong kada kadong bahadir mo na dab bani song ye ko committee ngile perkhap
ima kala dai ngi bangin ai kat bala ibor nagam ta kinong shnong ki bidana po jong ka dong bat kum ta ngi perkham bangin ni persyang no dadalong kaman jong pelai bangin pensna no ya kawi ki yeng nagabanta kinong shnong ki bidana po jong ka dong ki badan na perang kajing kerdo bat apa dengan kajing temu kajingi ngim dan pisah kum kadang bat kum ta hadin ngayo bani keren sani na perkhat ba tamangilong thli bat sudah ngim dan ai kelawan kajing mut apo jingi kum kadang bagin tau no daga joint committee kata kalong apedang ka executive committee jong kadang bat rengkan bat kisamla jong kadang padi manglayo bani kendu bat kirang ba bat kisamla ngilai lay rai ya ko bigi juman bakata kalong ba to ngini ya syakman badai yang ni ngila tahu ya ta charity committee nagabanta ban pen ban jengo ban bishar ya ki rempiying ki badan apo jong kadang kamdai ke bangi isu ya rai kamtu andai ngila letu banda rung sakiyeng jongki nong shnong gi bana po jong ne gadong bat ngila ya thir ngila ya thang ba ya kanu ka yeng ka ba idai bangin yaram bar kumta hadir bangna yo bane perkhatlang daga komiti hi bar ko bai bat ka komiti jong gadong baki samla kalalong kalawanja kalawan ha ang ka yeng jong gadong badai yang ni nadu bangina yo yang ni tumon baganai gini kejing ya kaba ini yo ya kaban tahu le ban pensna tmai ban nadu kata kesngi ka bagi laimon nilai persang nilai taulan lai bor ibarat bada pedeng kejing ya denti kembang orang badang la kembang sibana hitam ublai syam la ina ula peli kalat kalanti kat sa bengi phai banwat ya kejing arab kakti kaman kti kadiang kajong pi nadu kinong mikman jong ni katan jengi ba elhek ba patau MDC ba PNC kini ru kelai rap lem nam ta jengi nak benta jong piru kum kilong kpa kilong kemi kibalong kinong snong apa jong ga snong wat sabar jong snong ru kilalong ketika man ketika diang ko menyisaki mentah ngani tiki hep angon kiniru kilalong ketika man kadiang naga banta banyaram ban penlong ini ke jing ko menyisaki ha ga ka por terta ke sulong ke jing itu kana kendiang aswa bin sedang ya ga ke jing naga mau ketin pareng ke baong. There is the will, there is the way. Habadon kamon hangata kalanti kadan. Kaktiin ka jung ublay ro ko. Nakasiti jung upo sa ki Teslani. Kalnong balay dekat ka bakhalay ka. Kong. Wat kalan hagaban le baba. Wat mantan hagabale baba. Wat mantaj haga bale baba kiai bro ki ba bulai la penlong ki ba bulai la penja ki long ki ba bha sudah kiai ki ba bulai la thau ki long ki ba bha sudah baro ki ba bulai penlong it is good kalau ki ba bha dan kum tahu bulai ukwa yang ukwa yang ni iwai pa iwai ni perang dengiru warlangi long ki nong pop ki blejat ki baramru halayu belayu kwa ingi bangun le ai ke babha balada dai bakakti jo belai ke lam kena ke yin ke namla banong kumne dai belai hi bo pulela dai belai hi ubakar khu bangun yo ene ke yin kumne kumbakalo ngabarkhat baga jaj benrio kasi penar jangi la sandur yangi ha kata kanong rim
kajing im tip briu tip belai ka akor ka burom ka imlang ka salang haga jai ben riu kasi jingi nadu menar nadu hendai kulong la sandur yangi hakata ka bangin im na ka banta ban rablem ye giban kam ye jing rap dai na kata daw bau kasi jingi nadu men shwa hendai om jidwan kita giban krong om jidwan kita giban sa marwai ka kur ka jai ka kershan ka yeng ka sam ka kershan ka shnong ka thau ka kershan ka imlang ka salang ka riba ka jai bendiru ka kershan berhadu menta ngasro sarong yala ka jong ka jai bendiru bangi don ni kata ka mensim bani raplem ya kita gidan kam ya ka jingarap ka ketian ka jong blairu kaung I yaki para marjan kombai lade kiai kita ki para marjan jangi kamat kumdai kita kini besar hajan kamat kidai ki para do ki para snam ki jangi kidai kita ki bensin ki bela ngap ki bela hap ki bela mat ya jing jar ya jing duk jing kardu jing jangki kita kidai ki para marjan jangi kai ka bangi lale ngasno kai ka makum kadong kalale ilale ek hukum ka ba bulai uang love thy neighbors ye kita ki para marjan kumbang irang badong bantrei banle ya kana no ba nyaban mu nyaban mat isibun kijie nyaban mat isibun giding penkiau ki long pa jong ka snong ki long kami jong ka snong ki samla jong ka snong ya ka ai bala jat la pra kadai hanga bad hangi bangentai ki kmak ngiyo I ki skor ngiyo sngaw ka ai ka badawa I mentakalong talk with action kam dai bangin he tang daktian am dai ngin pen pauru dak taka kam ka sop ka blai ul ai nakamta jangi blai ni rap an blai kurku nakam da jang pi pen simti ya gering suma sukherika kani kalong kan nong kanti ka bau blai la ai nakabanta jang pi to blai un rap ba blai kurku nakam da jang pi du nam dai ni ki kun jang pi bar asongon pilong kari kan thai ngai ban nang ne sakman pinang yo sisu ka jing kia pinang yo sisu ya kaman ka bisai ka baklan o blai ka kti ka ban bor ka jung kanang kerku nagam ta jong pi lamba kisngi ki mandawan dai hang ni trangi ro ya me kintiu nam ya ka kerteng jome daman dai ma me bala na baro habaro snow jing du hai jong snow jing du hai nam jing ko trai aga kerteng jong jisu kon jong blai amen Hagisngi ba IT ya ka yeng na don lang UMDC ka maukhar penthor uba pinshkan NCM urang ba shnong ka maupat uba juda walang urang ba shnong berem uba kraubut rentatiang urang ba dong uba firstborn marbenyang bat kiwei pat kinong yalam shnong kum kadak ka jingkben hagisngi bi kong biang hun bagi khon kwan menrung yeng la od ya ukek harengkat ke jingedi syas ngo bahalang Istu beli jongka tong mau pasir kuan kali kong janggung rani kubring kel kui kali ko program bagan khot ini bagi nong kajik kel kui duai kumra pen kamti ba ai bor dorang ba dong bar kadong hi bara kuwe di nong karo dong ba shnong bagi nong shnong nang khap yo ni riwal menta ga santri dulu pnai disempa kapalong kanong genti trong công viên bồn dan atau boleh kejenisuk kumpulan kadang bati bat ada yang sendiri parok
Bahagani ke sengi ikong biang hun imla syu ben set yaki omat jong i namar bela skongo palat ya ke seng samla ke bele ya ke ni ke kam ke bakrau.